Habo Jisu wan man pen im ye ke perthei. Uwan de rukom jong usyakri. Om de rukom jong usem. Uwan kumu syakri. Om kumus em. Ketaga de ke lenti ke bo bleu jet man pen im ye ke perthei. Haga kitab Isaya gunung besan pulai ke Bible kong. Uwan kumu briu jong ke jing skosi. Baru briu betip ye ke khuslai jongi. Ulong kum ujing tungu badang lung. Bat kumu thet ubami na ke dorang kiang. Kum kelang brot balai lam syege jing kenya. Syam ang laga syentur. Bat ngila nyew bala sempat la syok bala pensitom ye udo blai penban. Ulakit ye ke jing khuslai jingi. Balo ba ye pop jongi. Habo Jisu wan man penimi ke berthai. Wan kum briu uba sngotho ye ke khuslai jingi. Wan kum briu jong ke jing sngosi. Balai wan ngani gedor, wan ngani gedor ke daw de namar pau sngotho banado ke por ke bau Adam hap. Ke bami ke dei bau lerang ke jingmi ke dei bau shifting. Baru Adam ong haga kitab Genesis kenong balait khot ke basipau uong yo blai ngari namar ngala shifting. Ko Adam shifting baru rik no blai. Nado kata ka khlimat ukon bendriu baro ure no blai namar bau lerang. Yo blai u shifting yo blai. Pateng le pateng bendriu ubriu u ya shifting sa yo blai. Baru blai yo i kata baru wan dag rukom ke baki briu kim la pan shifting kinom shifting yo blai. Wan dag rukom jong Adam. Wan kumu briu daga dok bat kesnang. Balau play ujet pan im ke perthei. Daga lenti jong Chris ubala yap daga ding pana. Om de da kelenti jong em uba wan syong haga kedo debit ha Jerusalem. Kadaw kedai namar bo sngotho ye ke jingmong jongi. Sngotho ye ke jing shifting jongi. Kabang yok pateng nado kepartemen jongi u Adam. Bat kadon ke jing shifting yo blai bangimla pan jan syo blai. Bagat Jisu wan daga tak rukom. Daga rukom jong Adam. Baga Bible ga khot yo Jisu bo de Adam bakhado. Nomor wan daga rukom jong Adam. Uklem wan daga rukom jongi angel. Wan daga rukom jong Adam. Ban sngotho kemud ayu ban shifting kumu briu. Ban sngotho kemud ayu ban lerang kumu briu. Baru wan daga rukom jong Adam. Kena bun sngotho kemud ayu ban long ubriu. Ban hap haga jing shifting. Ban hap haga jing sngo lerang. Ban sngotho kemud ayu ban lerang. Kestij nong Hebrew gnong basau thot khasan ko ngidon yo rangba lungdo ka bakran chipang Jisu. Ngidon yo rangba lungdo uba sngotho ye ke jing telot jongi. Bat habala pensyo yu u haki eke baro seriem kum mangi. Hanrei uklem pop, uklem le pop. Kabamut kumne Jisu wan dag rukom jong briu. Wan haga do jong briu tik kum manga mapi. Bat dagani do bala pensyo ye u haki eke baro kum ba pensyo yengi. Bat udon ke jing telot kum badon mangi. Namar balai wan ha kadur jongi. Ke kitab Isaya nong besau po ar dhot nong kong ter pipule. Kong ubleu ong hakmi usyakri jonga. Ubelajet jonga. Usyakri ubang sob hae. Pat hakmi ngan bu yo mensim jonga halor jong u. Unom perta unom ile. Bat onom don beyo sngau ke sur jong u. Hagelintish nong. Unom perta unom ile. Onom don beyo sngau ke sur jong lintish nong. Unom penken yu ka belmong. Bat unom penlip yu saihon belasa tedem. Tat hado bu un pensepriang ye hok. Hagi jentel. Ti haga kerteng ju ki jentel kin ye kermen. Taga de kitab Isaya sawa. Badabo Matius utho. Sepang ke jingwan jong Jisu ban pen imi ke bertai. Utho ya kini gidkhot jong Isaya lenong sawa. Bodong habo Jisu pen khia ye ki briu ki pajba ki wan bar pen khia ye ki hadin beki yo ji pen khia Jisu ong ki gumne haga gospel Matius kelenong ke bakhat a Jisu ong gumne
wat ye thu briu hanu ro khna bon pendep ye ge ka bau Isaya ong hal nong besau po ar uni long syukri jenga ubala jid jenga ubang Hashem sngobha hakmi ngabu yu musim jenga halor jeng u bat unom perta unom ye leksa onom don bayos ngo ye ga surju u gelentis nong unom pen kenyu kha belum unom pelik sai hon bala saat dem tat ndau pendep ye ga hok bat haga gerteng jeng u ki gentle ki ye kermen u Matius u Shem ye kentin jung Isaya bom mdon bayos ngo ye ga surju u habo Jisu wan jeng pertai wan kum syukri u khleman kumus em daga baputu roy kna baki brukin itho ye u bodo Chris wan kumu briu u beduk badu briu bom don ke jingkhayu Jisu kam dei haying sem ke jingkhayu ge dei hasemran badu wan kum mystery u khleman kumus em u khleman kumus shipai u khra u khleman kumu captain upai ye pom u khra bani le thma ya ke jat pen rom wan kumu briu u bom don na ke snong dong kendong ke snong ke basadum ke snong ke bedon po Galilee bal khor yu Jisu nong Nazareth msham la khor yu Jisu nong Bethlehem bag snong Nazareth ke de snong nong kendong ka bombana roem na ke ta da por jong Jisu Nathanael ong hatu ga ke babha kala ban jana Nazareth namar boro ki tip ha por jong Jisu spasam bunukong ke Nazareth ke de ke snong ka bom don ka bom ka bonami ke babha nang ta ka bom don jiman toy na Nazareth bat ka Nazareth ke de Galilee ha Galilea baler pipule ke gospel ju Matius kelenong ke besau nang besan dengan bakla u Matius ukren Jepang ke Galilee bagai Galilea ke de snong jong gentle ke de ri jong gentle bat khot eka ke ri jong ke jingdom ke serniu jong ke jingdom bat serniu jong ke jingyap baru Matius ong namar Jisu le chong ha Galilea u Matius ong hakmi ki bri ki bishong ha jingdom ki yo i ki jingsha ba khra namar Jisu le ban shongsa ha Galilea balong jingsha jong perthai bagi tu ki bri ki bishong ha Galilea la khot ki expas man kong de ki bri ki badum ki nong kendong ki bom don jimun toy bat borok ki sendram Jisu ki de ki nong Galilea Jisu ro de nong Galilea wala da khama khana u ha Judea ha Bethlehem msham le itho yu ubo de nong Bethlehem msham le itho ubo de nong Judea la itho yu ubo de nong Galilea baga jimun nong Galilea ha spa sama nong kadai ke bolong base kadai ke bolong po kalong ke bolong palat chnong par blewan ban pen imi ke perthai do nong kendong do po do bom start do bom tip baru jid igi senram ju ki bom tip ki bru ki babej na preng jong ke jat pen rujiu hapo Palestine u blewan ban pen imi ke perthai da ka lenti ke po Ahmad jong bru khnang bo on pen thame ye kita ke start jong kane ke perthai so habo wan man pen imi ke perthai Jisu wan pen imi ke perthai da ka lenti ke po Ahmad jong ke bru da ka lenti ke bahakmat jong ki jiu bahakmat jong ki Greek hakmat jong no Rom la nyeu ye ka ba de ke rukom im ke bopo ke de ke jinglong ke jinglong jing im ke balong nong kendong haru bleu jit pan pen im perthai da ka ta kalenti ngasem bagane ka ajing tengen ye nga nong kendong ngasem bagane ka ajing tengen ye nga be ngasem bagane ka ajing tengen ye nga ubom tip ngasem bagane ka ajing tengen ye ka download jenga ubriu ubom don nam ubom don burom ubom don ke kerdan ubom don ye ke spa ubom don ngasem bagalenti ke bo Jisuan pen imi ke perthai ka ajing tengen ye nga nongkong ubriu ubaku manga pig Bible ka batai pang Jisu bo Jisu de bru besngo tho ye jing ya dan ti jongi usngo tho ye jing jaw umat jongi ulong syukri mdai usem wan ban pen imi ke perthai kum syukri mdai kum usem
haga gospel jong Yonis kono ba kharwet ko lai basan ko Jisu yam habo yo iyo perlok jong Lazarus uyap baga Bible ko ong Jisu yam tu ktin yam ang tu haga ktin original kamot kisuto ki umat nagi khmat jong Jisu bat ukhlem ka ang ukhlem perta hare kisuyo i ba ujau umat bagi umat kita namar ka jing pthei jong ka download na siapo Jisu de briu bolong emotional ubodon ne ga jisngo ku manga mapi haba ngido yeno kibe ij bathon jingi ngi jau umat bat ka don ga jing pat ka jing pra siapo ba ga pthei kum ku umpo liu bat ka permi ki khmat nagi khmat jingi bar Jisu ro ude briu bolong emotional ubasngo tho ye ga jing mong jingi basngo tho ye ga jing pat jing pra jingi Kawena ka rukam batai jong u Isaya baru Matius ya ka jing im jungi ki briu ka dei kini bangi dei ki kha belomong bat ngi dei ki saihon bela sa tadem bat ka Bible ka ong u habo wan u Jisu u klem wan ban pen khenyu to kha u belomong haji sha wan ban serpai ban serput ya ka jing mong jungi baru klem wan ban pelip yu saihon u bela sa tadem nangi haji sha wan ban thang ya ka syarak wan ban thang ban aiding biang yo sai hon bala sa tadem jingi khna bangine me ding biang kata ga ministry jong Jisu par so tho ye ga jiya lenti jingi mdai tangata gospel jong Lukas no ba khat khandai khot ba sau pho ne ka ba sharum kong kum Jisu yam na banta ka Jerusalem ka to pat ga jing yam ha ga to ga khon ha ga gospel jong Lukas tangana pan ep ngam kan mau de khot yu ngan ha ban pe gospel Lukas kalau nong bakhat khandai kada khot ka southway habol khmi igata ka nong ba Jerusalem uda yam naga banta jongka ne khtin yam hane mdei tang ba de yam jaumat kada ke yam ka bada perta da wa angjur uda ka angjur habo yam nam ta Jerusalem ong kumne lada pan dalatip yaga por yaga ne gisngi la kumno bagne de gisngi jong jing suk jong pha hari kini ke barok laburi ne khmat japa aba pan da jin dalatip ega ayom jong jing wan jingo jong pha baru yam num ta ga Jerusalem ngi ibo Jisu yam hang nero kadon sagwe ga banta ga Jisu yam ha nong ga nyo jong ga siti sinong Hebrew ga de khot ga basan Jisu yam de ur perta ga jing ang bajam bat ki umat Baga Bible ko ong la yo sngo yu ye la yo sngo ge jing doa ju u ba la yo sngo yu bo shepting Jisuru u shepting kumu briu u ya lang ba ya ka jing long jong u briu ba ro kho u ya lang ba ka jing shepting u ya lang ba ya ka jing ye ge jing sngo tlot ye ge jing than ye ge jing cho sam thya ge jing thai Jisu ya lang ba ki ne ke ba ro wan man pen imingi de ge ne lenti bat nga shem ba ta ka ai man sem yang anong kong ubru bathan ubru basliang ubru bathaj baru ubru basamthya ngalap bakani ka lenti ge bo Jisu wan pen im yang ngalap bakani ga ajing tengen ye ga download blamong jonga ka download jonga bat ki umat ki balang jonga ki umat ki batu jonga nga i bo ublei ukhlem long stranger ukhlem long nong way na ga jing im jonga penbanuan ban im lang bat nga bat ki umat jonga wan ban pentengen yang haki umat jonga pagata ngai kata de gadur ke wan ban nyat yegi umat jonga hagapor ke banga yam hagapor ke banga ja umat hagapor banga pthei shupo banga mong kumukha bolmong hagapor ke bo saihon jonga ulip ban wan ban ajin sha yo saihon bel satdem wan ban serput ban serpai yang aku mukha balomong masem berkata ke ajing tengen bomdon wei padu blei uba kham thiang no ni Jisu uba snotho ye jing ya dan ti jing aku mubriu uba snotho ye kuslai jinga uba snotho ye jingmong jinga uba snotho ye umat jinga angala bomdon wei padu blei uba kham thiang ban yo Jisu haga history jinga kon briu dan shibon ki briu ba kam ile de ba ki de ki blei lada pipule ye ki ne ki yega history jong kini ki briu ki bakam le ki blay ne khor blay le ne ki prophet jong blay ngala pomdon weiro ubakham thiang palat banu Jisu habo wan ban pen im yanga ukhlam wan da gadur kabangan ibhayu habanga payu wan hagadur
kum gedur jongahi haba ki bru gi pe janga umdan ke jing internat bakin pe janga bang sotho kitab Isaiah gong wan thik de ta gedur haba ngi pe ju ngim yo I bagadon ge jing hadur ha gedur khamat jo bat la nyeu ben yu la kanta ju panban ge Bible ko ong wan chi dagi jong regi dagi jong kim sham la priang yu re hagi to ba priang yu ula ai ke bor balong gi khonu blai haga por ba blai wan ma pen iminga wan de gedur kumu syukri de gedur khmat ka bom de gedur khmat ka ba briu wat la haga pat ke liang udai briu ba briu tam na gi shipho hajar kentin jong solomon ba batai pang gedur jong jisu ong ulong close step ba pranai utiu lili jong ge penthor tiu lili jong ko rithem u close step ba pranai u ba briu tam na gi shipho hajar wala da ga we na ga we liang u close step ba pranai hare haga por ba wan ma pen iminga ukhlam wan ma pen iminga kumu close step ba pranai wan ma pen iminga kumu briu bom don gi jing itanat haga dur khmat jo haba wan ban wat yanga haga por ka bang mong haga por ka bang jausnam haga por ka bang pai ka pra wan kum ubriu ubom don gi jing itanat baru sotho gi jing mom janga wan wat yanga daga jing jaw umat umdai daga jing shat daga jing kemen namar utip bangalong kum ka langbrot ka bom don nong sharai habo jisu wan baru pej igi ye pajba ki wan ban bot yo jisu ka Bible ka kum ni haga gospel jong Matthias kalanong ba khandai jisu ang habo pej yegi pajba ki babon belen u isne yeki namar ki longkum ki langbrot klem nong sharai so habo jisu wan pej yengi shigani perthai u yo I ngi bangi da mong bagan ngi da syatar haga syak kejaj syak ka perthai ka batar ga do no jingi ka ba penmong ye ga do no jingi ka ba permi islam ye ga do no ye ga jing jingi wan ban yo I ngi dab da jing isne yengi ba ba pe yengi bangi longkum ki langbrot klem nong sharai but wan kum unong up langbrot ubashisha ta ga de ga dur kebuan ban pen imyanga wan kum unong up langbrot ukhlam wan kum khons im ukhlam wan kum musim ban shong ga khet jong de bit wan kum unong up langbrot shekhlaw wan ban wad kum ingau briu ubapat bepra so kata ga de ga dur jong jisu ba wan ban pen im ye ga prathai nga shem ba gane ka ajing tengen yang au briu bapat bepra ba kane ga de ban ajing tengen ro yepi nomor baro ngiyai ye gi sngi jong ki jing dom lo prathai ba ga kum ki ka Bible jing sha ki sngi jong ki jing jinjar jing gi khambon ban gi sngi jong ki jing kemen jong ki sngi jong ki jing kemen jong ki long khandet ka taro ka por badang ya samla light nang ta nda habakar ta jong jing long temen ka wan solomon ong ke sngi jong jing dom ke sngi jing jinjar ki long ki babon so Jesus ngo tho bahang ne prathai ngia le ba ke jing jinjar par wan ban pentengen ngi hapdeng jong jing jinjar jingi wan ban ai ngi ye ke jing tengen hapdeng jong ki umat jingi wan ban ya yam lembat ngi wan ban pentengen ngi hapdeng ki umat jingi ngala bagani gede ga e bathiang shapang u Jisu jonga wan ban lap yanga haga jaka ka bangadon haga por ka badang mong haga por ka barang sya deptar hosya ban wan ban penim yanga kene gede ga dak ka boblei wan penim ye ka perthai habo Ezekiel tho ye ka kitab Ezekiel lang bakhan riu ka Bible ko ong u blei u yo I ya ka jat pen ruju balong kum I khonlung I badang shudep kha bala la bret I harut lenti kita ada kitab Ezekiel kelonong bakhan ri penla bo Ezekiel ong kum I khonlung badang dep kha la no harut lenti bat phadap daga snam bat ngaya lenti nang tang yo I ya pha badang shudep kha pha preng ga snam ba ngashimi pha ngasai ngapun sum ngapun sle pha bat ngari ngapsai pha tar do bara poi hagi jinglong samla ba phani tho ba do briu bat ngala shimi pha kum ga kurim junga ngap penpong pangse pha ngala penpong ye sati hai simpre akti japa ngala penpong ye pha da ke jan muka ke beremdor bat ngala penpong ro ye ga sa skor japa ngap pendeng ye ga khmut japa da gis not khmut bat ke jing itanat japa kalong ka ba shaba palat bat ngashimi pha balong kum ga tanga junga panban pha kliminga abo blei wan ban wat ye ga perthai ye gi briu perthai yo I ki baro bangilong kum idoi khunlong I badang dep kha bala sha no harul lenti ngia mong ngi perang ngi dap daga sam bat kadai ga ta ke bo blei yo I na beneng
baruan ban pen im yingi ban im lembat ngi ban pentengen ban syong sa lembat ngi om tang menta u syong sa lembat ngi halagerta Hashem bau niu de blay ubar khrau shisha Hashem bau niu de blay ubala ban syoi bom don wei paru blay berthai ubangala ban syoi palat ban yu Jisu alap bagalenti bau blay wan pen im yang ado khon ju Jisu Christ kata ga dei galenti jong ke jing tengen mdon de wei pat ka ba kham a jing tengen ne ga download jenga light na galenti ke bau Jisu wan de gerukom jonga de ga do ba gesnam ban im lembat nga ban sungo tho ik umat jenga ban sungo tho ye ke jimong jenga ban sungo tho ye ke khuslai jenga uwan ban im lembat nga ban bat kane ka dei kalenti jong ke jing tengen ka bom don thele choban batai uwan ban pentengen yenga uwan ban pentengen ye phi haga jaka ka ba pidon haga no ga kep ka ba pilong menta hang tu uwan ban pentengen ye phi ngi kini khobor kan khui phi ngi pen yok masem ngi pen yok jing tengen haga no ka jaka ba pidon